Hello my dear friend, welcome back to my channel. Sing up in UP. I'm tasking it on Haganiga Shnong Kupli, Hanigadon Taka Kupli Pack, Tagadiga Jakaba, Manta Kibun, he break one chunk, pick a boss and take it, not pretty sure. And it was a Umanta Sniba, Haigadon Takajaka, Spring Pool, in Haban, Pet Yakaka, there. But kumno pin position ni kajaga ko ban batay pi namar ba anda pila one direct bit na kan ti joy masun poi na joy pin poi hapo lat premier tu ber nang te pila ban position ni kajaga la poi tu ber pia ban ya sangpong ti nang tu ba pun bhak jaga pila ban position ni nang ta bre pin ya bit na po anda pila poi sangpong pin poi tu relyang ti pin ya vision ni shman kum ta pin poi bit direction ni po kajaga thì ngô ban ai khub lei biang pi sai sin we par we teng sapani pi andang la poi shak take jaka hey wana shne te ha kane ga jaka my friend phim don lanti ban ya chino jaka ba phin leit shakata ka rei pi ha ban ya be kine kilanti kat bamon hane jiat kan ba phimon phila ban rung nang taina yeng bri phila ban rung nang taina top phila ban rung kaleng kini ga jaka kam don kalti ka ba phi ba don tau khnam ba phi de ban ya shakata ka jaka rei hang ni phila ban rung kat bamon anda phila poi kane ria te mentang in lek ban pet ya kate ka se jaka te kat no kalong ka jing internet session la pe na janga hadu ajan tingin poi te pe kat no ka jing bun ki brio hang ni arbor laibos mentak sing kwan pe ki be song sine tok tok yang ta de pe situ khlau ru ki don hi be song pe ni luang ding ya te ngan pe i phi hadu bang na poi ha kate ka pe hang ni khlau ka phalang ka e bas si ka khu chi tanat bam ja e kat bamon ha kani ka jaga e ka toilet ru kadon te hang te ka don ka jaga bam si ka la ka ba jaga bam ka ba bas ba la banong trai tang bang asula banong nang ni ba de ka bas rei nang ni jaga ngam pat poi te ngan sapni phi pe kani ka madan sini ngila poi te sas pang tok ngam ya da kechat ang te rum dian ila poi ka jaga sapni phi mai kan dia ani ka jaga te hello my dear friend kane ti ban persuk pi pila ban ya na du kane ka jaga ba hadu ban poi hang te po wa jong te ka bo ka bajrngam pila ban ya kane ka lenti ka surok train menta ki dang sna te kan persuk pi shi bon anda pi wan kane ka jaga te nang ni pi ding peteng ban sna te empat lap par ya kendu yo si unu tau kontraktor basna kane ka ubayo ban sna ye kane ka lenti train te thrai hadian ka tu ka ne banai ti phila yo ban ya na kane ka jaga yo ban yo song train ni te ublai ula da kur khu kur pang shi bon ye gari ba ka jaj brio jungi le se ha kane gari khasi ka be jungi le sing ding lap tangkum kini ki jaga rei dang bun ki jaga ki barang sa mar ki jaga ki bangam pat ju i menuru rei kadang dei ka sen ka ban kong ha ka singem ka jungi le sing la ban nang yu isu shu nang le khmat te ngasngo ban ai khlei phi sai sen we pat we le si ban pet ban i ne ka video ka jonga tim tai don ha ka ne ka snong kupli snong ka the best sishan da la pois kini ka jaga pe ka kolong blue ba ka bacrngam kadon lang hang ni ha ka jaga te na changai phin pe kini ka phin i kolong ka ka bacrngam hadu ka ta en re ha jan da poi kolong ka blue pe ki jaga la kai khlung rik bon sini pila bon wan ban packing ba mat song jan yang ru wan ban bam jai ki khlung ki khna ki khon ki ti ki badan khon ru ti kolong ka bas hang ni la pi kwa ban kai football ru pe kol ka di kol ka don lu pa pila ben le kai hang ni kan bamon te ngan pani phi hadu bang na poi hang te rut jong te duriau te mata ka singi star di se ki la ban bon ki brio hang ni ha jala ha ne ka jaka mata ka singi ki la ban bon ba ki brio mata kini ki brio ke perlok jongi ki bang ban lang ru ngim syam shu sei ki don namar hang ni ka long ka jaka ka ba he bat ka ba bon ba ki jaka ban ya ru bat ban ya kai ru hang ni pe kini ka ru ngathrai ka ni ka long hi ban khwai tang bas ngo kawai ka long bang snow flop palat bade ba klem wan ra yo
fiber let's see bang yo ban khwai kani ko tik mam tip kadon dok khane kam don te session biang so banai khublai phi we ba nakapor sakapor baju support ba christian ni kani channel ko jonga nakapor sakapor so banai khublai biang phi ba play jong ko su kun don kat lam phi nakapor sakapor te kat no play kurkhu shisha kani kari khasi ko ye ko jongi na mar ba keleng kat banginang lech jaka nginang lap susu ke jaka ba ikanat ba pongaru hadu kata-kata ba singila ban nginum syamsu ki kiri jong ko perthei khamtam kun kini ke jela ki ba ye jongi namar ba kala air ko ba khu ki ba itanat ba ki jaka phlang ru kilong best hadu kata-kata ban bamja ban disha ni ke jaka wana nang ta ba de kalong ru ke jaka ba pongat hadu kata-kata te so I could play a piece of sin but could play share jarmu if you way but you don't kat lam ngana por support but you subscribe bro ye channel chunga rong jing subscribe jo phi bari ru rei ide jing kur tengan nom batai su nang is kamat mangan nom bun ktien su nangangan pen I be ya ka e ka but keleng an ya ye ka na dong tengan pen I phi kum no but hadu bangin wa di ka jaka bangin yo bangin song ka ling na motor bun ku play si bun play kur phi baro ban pe sin ban pe kini video jangan pila ban I simpoi kini ka jaga kum no penia ke kuma ong biang phi sai sen anda pila poi na joai hanang tu phi ngan batai phi kalti bli chlar ban dal phi poi lar bai phi ban rung nak tu ka snong sanbut batho safai nang tu phi ban rung kini ka sedu snong sangpung nang ta raliang ti pinya nak dek skmat pin poi hat tu kini ka jaga sanbut kla don nak bentang ka jong phi ti ku blai sibon ti hadu mentaro ngin lam syam ya kata bang yo song itu ka motorboat rai nang ni stay dengan yo ban pani bai video jong pi kan video jong ali sin dala song kata jaga mo ti tang bang tip shu hadu ai ngin lam kata jaga bagi song ta brio te menta kan video kala ban poi hadu khat saw minute wa lam sungoi my dear friend play hadu bakut ngan pani pi ti menta kan sedang ban lek ban wat ya kata jaga ka ba hadu ba inda yo ban song ya kata motor buat ngam tipat na e gron ga jaka banga yo bangan song ya kata ti nei da yo song ti kemut ngan yo ban ring video kani ka jaka ngan ban phi ka sriam ru na pila poi ha kani ka jaka ka sriam ru kum ka hang te po yam liek mo kum hadam saj bangila banong pe kalong kai sriam kidon ti sindo basau ru jaka kilong gum te nei tang ba ka bane hang ni ka blue veg te okay to ngalai wa shamanta dengan bun ktir shu okay पानी ब्लू का पानी It's all I need.
Kublai Shibun if my dear friend Barongan Perkut no Shahane, Hangne Jongane video, Tengan Sapani Bang P, Hakoi Kapat, Jongane video, Woman Smith, Kublai Shibun, Ublayun Kurku P, Baro, Way, you pay video, Jonga, Mnatang Papi, taking a video, Jingurku and Ray, Nasho P, but Nasho I can drink it bucket Wanangaba, Ublay Jongajing Soup and Don Cut Lambat P, Porsche but Kublai Shibun. Kublai share jarmo, Kublai my dear friend, anyway.